ngate nganot ban ang ijo nga bapi de ban lo hanga pila awan hunta mano pat pamantan kala kumuklew yakasi ba usano chawai bapi dan hansa bunno dan kete ke klor jong kasumre harndang jong piba Kublai piba ro ka keteng jong akadai wanri pongro baling ba kani ka video aku aban pentip shapi iwai pa iwai ba ha ka arkusan tarik manta ugnai maj ngin pun iya ka film ka daw ha ka shnong Pynthorsale East Jaintia Hills te kumtang akhad ngaya were piba ro ba penyawan kanang ban pa iya ka film ka daw ha kani ka shnong ki show ban pun i ki dai ban riu baje janmet bat khandai baje janmet te kublai shibon bat ngin se kendo ha ka arkusan tarik ha shnong Pynthorsale dan kete ke klor jong kasumre